Ka senju ki rang ba shnong Ribhoi district ringkat bat ki nong elam jong ki sautli ki seng ba paukmat ka Ribhoi nadu ka KSU FKJGP RBYF bat HNYF manta ke sngi ki lalum de ka jingelang ban thau dakawai ke kan hun nadu ki nong elam seng balang bat ki nong elam shnong balatip kum ka joint action committee against casinos Haribhoi district na ka banta ban persha ye ka ketem khalai ka balate sha Haribhoi district hakathain khanapara bat jurobat Hakati ke jingalang lawan ru bani simbentalang de kinongelam kesunjuk nadu uba bibi makdo Sherman ba PB seliang secretary ban kinongelam seng balang bagentup ya uba Ferdinand Kharkamni president ke KSU uba Louis Star lengdo president ke FKJGP ba Marcus Martin president HNYF bat kiwei lembat kinongelam shnong Liang jong kinong kren kila ong bakalong ka basautunat pag sarkar India kala ito ya ka Ribhoi district kum kawai na ki aspirational district Henry ka basngaw si ibantip baka sarkar jila kalawan ra apan banda kaktem khalai hakathain khanapara bat jorobat bat klempep lada on pentre kam yakate kaktem khalai kijing snew babun kin saroy ha ka jila kum ka jingde bat kayimet ki jingdi buai bat kiwei ki bakta e ki khon ki khti kalawe jong ki khon samla haka jaka bakin betin ye ki haka lenti ka badai laong usamla Ferdinand Kharkamni markata nakaliang jong ka JAC kalashim ye karai ban persha bai ya kate ka jingtmu jong ka sarkar ban play bat ban penlong ye ka Ribhoi district kum ka ketem khalai namar ki don shibon kiwe pat kilat kilenti ban penmi pisa na ka banta ka khajna shek sarkar jila ula banram ji ya kendo mentasgi naliang jong ka senjuk di Rambasdong Ribhoi di Blakot yangi Sauseng ka Kasi Student Union Ribhoi Youth Federation Kasi Jentian Garo People bat ka New Trap National Youth Front aba ya shong mentaski bat ki Rambasdong ila shim yewi karai haji menjur lang ila form committee bat ila teng ka joint action committee against casino bat lomba jokane ngan PTP ba ka sur bami na ki shane shatai halor ka jingbi jong na ka khem khalai lane ka casino ka bansa wan shane shapo ka them Ribhoi ge jongi but kamtam e kum ka sunjuk ka don yang ka jingpa kitkli but ka jing sogiao but kunjuro jongi ki seng phalang ba kum kata ka them ka ba them Ribhoi ka bala stang man kiu Barla ituru ya ka kum district ka bala kam step ba kum ka aspirational district ni pai sha ka jingdon kam joki kun samla ha ka juk ka bamenta ni perkhat ba ka sarkar jila kan pai benya ba ya ka district ka jungi ban penbiang penbet ya ka kum ki training center ya ki kun samla ba kinyo training bo per ha ki jet project kini ki skill labor ki binyong mar kum pi menta kambon ki hab deploy ki labors nabar namar ki khun samla jungi kimdon ni ka jingnang start ka skill labor laringi phai ha ka puli puthi nin padon ka government college ka banai ya ka puli ka puthi ka bajanai bat kamjuru ha ka dor ka bet ka biak ka baduna rei bun ki khun samla jungi nang ne hawa ki pas ki yo ya ka percentage ka he ki hable shate sha shilong ha jinglot jiksap ka bakhya ka he ka admission fees ki exam fees bat ki semester wise ka bakhapsiu bat kumjuru hapen biang ru ya ka jakasa ti kita di jinglut ke bagi pai hapo ka them Ribhoi jungi nila don kap ya kita ki college government la kalong ha selain sautli ki badon kam kum ka jingdal kam jongane ka density population ka badon hapo ka Ribhoi district ka jungi bala dengi pai ru sha ki kun samla ki menta ka jingat lenti bakla ka juki ngaso kum ki hinman kum ki kapa ki rangba ki badon hane ka di ka hok kamram jungi bangin tin lenti ya ki Utility ki bangin yalam ki syata ka jaka ka bakinyo aji kai kum kata ka recreational center ban recreate biang ki hanga jiya bakla lenti ka juki bangin yo ban punba biang ya ka jigim ka juki lemba ka sarkar karsna ya kata ka recreational center lani ka rehab haman ki than ba nginyo ban ai biang ki ka jigim ka bar bakin ya laj no lani ki bakin du no bakin klep no ya tu drugs henry ka ba susi kolong Niyok so ba ka sarkar jila ka temu ban pelong ya kata tem Ribhoi jungi kum kata ka tem khalai kamla ban pediang namar larangi pai ha ka jila hapo jong ka ri India ni pe ya ka jindon kum ka Goa ka badan kata casino ka ba ka Goa ka prisno syakari India ha usnem ka kanai spa propinyo ka Sikkim ka jila ka ba prisno syakari India ha usnem ka kanai spa New Pusan
kini ki jela ki bla long develop haduk kata inojor bat ka jela ka jugi kamtam ka district ka jugi tila da mentangi ura ita ki kem khalai kum ka kesno ka ba ki ri ka partai borok ki bala kiu stat haduk kata haduk makiru ki don dia ka jingi ha ki jingja klia lane ka jingya ongno mar persya lane bait bat pi kata ka jingya dimet ke jingya punya bakla yang kun samla kalong ke ege babakla yang i nongelam jong ne komiti bangin ong m lane ban persya ini kaslo tadong shim ne karai muntasgi borok lang ban lajet hane ka komiti chairman iba ban bahai makdo ibaderu chairman jo ka sunjuk ki riboy jo ka sunjuk ki rambak snong tem riboy yang akum secretary ibaderu presiden KSU bat kumju lang ye ki ru rongba jong ki rambak snong bat ki kunun seng balang bat hani ka bamenta ngishim ya karai bangin lek kendu ya chief minister ha kiski banwan banai ya koi ka dorkas ban persya ya ka ketem khalai kani ka kasno bat kumju ru bangin ya bu ya ka public rally ka public meeting shaboro ki thain ki jungi ko tabri boy ban mi koi ka sur bat bangin airu ka jing persya saki bang idon ya jing persya ya ka ketem khalai bat ka jing persya ka jungi ngin posuthu persya ya ki ba kita ki jing jaklia ke marsami hadin jongde nawar langi ong ngi phai lada ngi ong ba kadon tak takawai kasno ka belong khana para kalong ke igi babakla namar lada uwei ulayo license kemudian jingi isu ba kiwe kin pan license banyo ru ya license namar kum gawa gidan hadu andru teli kasino te ngi scam ba kamde tang kata ka khana para kan long kata kasino ri kasami hanumpo kan mi kasino ham sning kasami kasino bat haboro kariboy kan sudan bitang kasino bat habadon ka kasino lan ketam khalai pilas tu shaiba bat ki pai baru ha ka temri boy jingiru hitip shaiba ba kadai ka jing jaklia hadu kanu ban kata ya long renian ya ki kun samla bat kumjuru ya ka jai beru hi bro ai ka no objection certificate ka ba ai lamba jokini ki shlong bat ngamla machim ka tengru nama ngi padio e kundu bar khawat ki re nakliang jong ka komiti kalashim karai ban kin kundu personally yaki ba kaladon ne am kum kata bat nakliang jong ka komiti ngisa kundu ban penbait lang bat kiru halol kata ka dosi la kadon kum kata ka pesya bakilai sya ka sarkar. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.